Ki khubor ka bate si TV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka BDWS Career Academy kan penlong ya Meghalaya Scholastic Aptitude Test haka khatan riu tarik upanai maj haka porship ho bajem step hashulong tura bat clear. Pi kan mau ya kedur jong piat. Piat em udan hatrai udan tiba intrai do em no jong piat de kon jong pi moi de kon badang kesamla. Te ka next layer ka batap itu gede Kmie kpa ke ba ya chan bahabat ke kon long ke ba next layer. Ka Adolescents Unfiltered podcast bela Pynjah Department Health and Family Welfare. Kelap pelat sakwe part ke episode holo ka phang padeng ke Kidei hapadeng ki Kmie kpa ba ki Khun samla. Hakni lawan banyashim binta du Dr. H.H. Morman ubadeiru ukalamnis but non 3 months ngobha ringkat baka kong flourish lingdo ke bedai ke program officer jong ke RKSK Adolescents Health. Kidong shimbinta ke lapin pa bekidan lagi Khun samla ke bedang don hakarta ke bahapo ka khandais nam but kum juru ke bela khamhe. Hagni ki batai sha ye bon ki jingshem ba jing e kum ki Kmie ki pa ha ka ban pinhe pinsan ye ki Khun samla. Ke Jingkren bat hikai ye ki Khun chapang ke jingkla ka met ka phat ki jinglong bat ru ha ka kam shong kha shong man nalor kni ki la ye phliu jingmut ru halo ka phang ba kumno ki Kmie ki pa ki Jingkren ye ki kintien ki ba Pynjam Rngiew ye la ki Khun ba kira kintu ba kum ki Kmie ki pa ki de ben Pynjah no ye ki ni ki jing million. Ka benta kumdu ban penhe pensan ki Khun khana mangin lat na ka ka jing e mo te ngil asyam ba ka benta ka we ga de ting ting ka jing ba me de jing mut chi system mo ka don ka jing ya ka jing ya ka ja ha pring Kmie ki pa bat ki wan jing e no so we te kani ka ngase i bha ka de ba om tanga ta ka jing puli ban ya dai ka bangai i hiro man ka si mo ting ting i million bhabat khot ki ba ki kerteng ki Khun ha dai ha ka jing long ka sri do ne ha ka jing karnyeng ting ting ladang item ki Khun ngi penon kam le ki tien ki ba pen long jam Rngiew ilaw ki jong ki Khun pe adri simprong bat ka Kmie bat Khun kan te ta ka simprong utaw ko ta ka simprong Kmie ba ka yo i bataw Khun jong ka uyai de den kong kan play Khun pe ya jum to de den ko ta Khun wong pi pat mai hi kai ka bang mot bat ong hang ni ka long ba ngi dai gi nuk sai ki kam dai ka bang isneng ni kan tu ki man gas ngi lene kan pho kan tangi pelot ban sneng ki Kunang kong hi dai mangi get. Ngi dai ginang ki role model kunang kong jangki. Jangki Kim Khun ki jangi get. teng teng bi khana kidan ka jing dom riang kidan ka jik sosi long ngi dai ban kan ma ba ka ni ka ta em long ki khana ke long ba bon ba ki tanga kan ma pon ma dang ke sam ba e me do jam lai this is the age of storm and stress. Kadai ta ko ba phel dong ba ya sa air fan thari ya ka ya ki ki jeng ban perkat benten hai ya pilih ban no kum no pin no kan ban yang ban bakan negal air kan biak ban sempat ya pilih ban empat ya pilih mat biak pilih or mo tiga mot ngai kata ka cuk ngai on no ya ikon ba ikna sang aro ba kan negal no temporary te kam kai da ban ne sa kam ne pinsa he pat pilih ban nang kum no ban ya le persya kita ki smooth swing jong pilih ne ta ki jingdom jong pilih ne ni kum Kmie pa ro ide ban ya sha kan la ikon